kajing pulih na kasiti banengkong jong Paulus bakut syagi Kristan Korint kalenong kabaar kadukot kabanengkong hadu bakhatsan ko para menba ngalawan syapi nam syam lawan banyalam api ya kajing sisau blai da kajing penak ketin na kajing start na ba ngala ko jingmut pan om tip ya ka padeng jumpi lai tang ya Jesus Christ batang ya uhi ubala sya sa nar pernah bat ngaladon bat pi ha kajing telot bat ha kajing ting kajing kiyu ka bakrau bat kajing elap jonga bat ka kubor jonga kim syam lalong hakiktin bapana kajing start Henry ha kajing panpau jong men sim bat kabor bakumta kajing et jumpi kanom syong nong rem ha kajing start kibriu Henry ha kabor jong oblay kaktien jong utrai kasam masispak khat khandai kutrai kat no nga iet ya ka an jong mi kutrai kat no nga iet ya ka an jong mi kajing puson jonga boro sisni kutrai kat no nga iet ki an jong mi ka hukum jong mi ka pelong ya nga ban kham start ban kinong shon jonga namar kadon bat nga barabor kutrai kat no nga iet ya ka an jong mi nga kham don kajing syampang ban ya baro ki bahikai nga na ba nga puson ikirai jong mi kutrai kan nga iet ya ka an jong mi ngala kham yo kajing smau thu ban ye ka bakham san ban ye nga namar nga rakhe ki adong jong mi kutrai kan nga iet ya ka an jong mi nga penkiar ya laki kejan naman la kalenti ka basniu ban ko ngo ikaktien jong mi kutrai kan nga iet ki an jong mi ngam shem la kentian dien na kirai jong mi ya kiba mehi melahi kaya nga kutrai kan nga iet ya ka an jong mi kajing pulih na gospel khoi kat ko Lukas kalong basaw kat khot khan rio hadu live ho Jisu la lech Nazareth hagabala pensan parang bahaya parula lech sya kasinakop kumbau jule hagasni sabat wala yang manpuli bala ai ha ya kitab jong nang itulapa Isaya la pelit ya ka kitab badula syam ya ka jaka hakabala tho mensim jong turai don hanga namarula pensle enga banyalap ya ka kubur bobha haki paduk wala pha enga ban benai ka jing like lord haki koidi but ya kajing imat biang ha ki bamat lah ban pen lai lu ya gitu ba sha ban ben bat ban pen benai ka snam ba priang hun jong trai teula kli kata ka kitab bodula ai no ya ka haunong sumar bat ula syong bat ki khmat jonga bar jong baro ki badon hakasin ko kilapet shu dengong kum taula sedang ban kerana ki menta kasni ya kane kajing tho lapun ulong abayu sneu mapi bat baro kelayaro ya bat kelaya sho jingmut ya kitin start ki balami na kasento jong bat kelaya ong hato ne dei kun jong josam teu long haki klam artatien pin ong nga ya kani ka power konong pen kia topan ko yaladi ya ka bangilo sneu bamilale hakapan na tole hang ne hasnong la jong ru nang tau la ong shisang ong hapi don nung itu lopa bayok buram hasnong la jong Henry ha kajing shisha nga ong api adon shibon ki riu kantai ha Israel ha kapor Elijah men balapan rangi ka beneng hadu lais nem Henry benai baladon kanem sniu ka bajur kalengkari pan banyo Elijah om shem lapha shakaway naki Henry lapha tang shar serapan hasidon shakaway kabriu ka basa riu kantai paladon bon ba ki basanya lengkot ha Israel ha kapor jong ning sulupa Elisha pen banwat ye way naki om syam lapen khoi lai tang yo naman unong Syria wali haba kilo sngewi kani baro ki baladon ha kasinakop ladap ta kajing bitar keleng joj bat kilash shop ye u shabar kashnong bat kele yalam ye u shakliar ulum how bala tai ya kashnong chumki khanang makinam kin yo ban khanyat ya u sharian
Henry Upan da kabaya na padeng jumki ula lig la kalenti. The Gospel jong utray.